U Blei ba khraw. U long U Blei uba bad u shisha ym don kano kano kaba eh, bad ym don kano kano kaba ym lah. Dei namar kata ka daw nga sngew ha kane ka por ïa ka ban ai ka burom bad ka jingnguh kaba nyngkong eh sha utei uba long nongpynim ka March Shlestha. Haba nga pyrkhat ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka long ka jingïaid lynti shisha kaba eh, kaba jwat, kaba ngi hap ban kiew ïa ki lum, ïa ki them. Hynrei kawei kaba nga sngew ban ong ha khmat jong phi ki paidbah, ha kaba kane ka longïing kaba ngi don, kata ka Voice of the People Party, kaba naduh por ba ngi dang sdang ïa ka, ngi don tang khyndiat ngut kum nga ju ong na ki rynsan kiba pher bapher. Hynrei hapdeng jong kata ka longïing, bad kumba long ha ki longïing baroh, ka longïing hi kaba ïa ïeit, ka longïing kaba ïa burom iwei iwei, ka longïing kaba ïa kyrshan, kaba ïa kyntu kyntham, bad ka longïing ha kaba don u kpa uba don ka jingkitkhlieh. Katno ka pynsuk ïa ngi, katno ka ai mynsiem ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang. Khublei shibun Bah Ardent. Ka long shisha, nga sngew ban ong kum u kpa ïa ngi ïa kane ka longïing ha ka por ba naduh ngi dang sdang. Dei ma i ba ai mynsiem, dei ma i ba ju ai ngi kumno ba ngin ïaid, bad i ba teh song ïa ngi. Sa shisien Bah Ardent, khublei shibun. Bad nangta i long ruh kum uta u kpa jong ka jaitbynriew. Kpa ba baroh baroh ngi peit sha i, bad i, haba ngi ïohi ïa i, ka long ka ai mynsiem ïa i, ka ai ka jingkyrmen, ka ai ka jingshlur. Tang ba ha kajuh ka por ngim dei ban klet ruh ba ma i marwei i ym lah ban leh ei ei. Donkam ïa ka jingkyrshan, bad ka jingkyrshan kaba ïoh na kita ki ñiong, ki dkhot jong ka State Executive Committee jong ka party, kiba ïadon hangne shadien jong nga, kiba la shim ruh la ka jong ka jong ka bynta naduh ba ngi sdang ba ngin leh ïa la ka jong ka jong ka bynta, bad ban leh hok ruh ïa kata ka bynta baroh ïa kaba la pynshet ha ki. Bad kum ka party ngi long kumne, kum ngi long ruh dei namar na ka bynta jong ki. Khublei shibun kine ki dkhot jong ka State Executive Committee ka party. Bad ha kaba ïadei bad kane ka election, tang i Bah Ardent, lane kine ki MLA, ki dkhot jong ka State Executive Committee, kin ym lah ïa ka ban pynpoi sha kane ka thong. Lada don ruh ki organizing secretary ha ki constituency bapher bapher, kaba ngi la jied ïa ki, kaba ngi la thung ïa ki ïa ka ban pynbeit, ban pynthikna ïa ka jingïaid beit ïaid lynti jong ki meeting ki jong ngi baroh. 571,077. Ngam tip lada nga kylli hangne, katno ngi ïoh ka Voice of the People Party mynta kane? San lak hynñiewphew wei bad hynñiewphew phra. 571,077 ki vote kiba ngi ïoh. Lait noh iwei. Namar khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah ba ïeit, ki nongthep vote, kiba haba ki peit ïa ngi, haba ki ïohsngew ïa ka Voice of the People Party, ïa ka jingïohi jngai jong ka, ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, bad ïa ki nongrim kiba skhem ki jong ngi, kaba ngi leit kylleng sawdong ïa ka ban pynsngewthuh, pynshai, kat haduh ban da rung, ban da long doh long snam ha ki dohnud, ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong phi. Ki paidbah ba ïeit, kane ka dang dei tang ka jingsdang. Kane ka dei tang ka jingsdang jong kata ka jingïaid lynti kaba phi la jied ha ka jingïalam jong ka Voice of the People Party, hapoh ka jingïalam jong u rangbah i Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad ïa ngi lang baroh. Kane ka dang dei tang ka jingsdang. Bad nga sngew ban ong naduh ka dohnud, khublei shihajar nguh ïa phi baroh kiba shim ïa ka rai. Ka dei ka rai rangbah, ka rai kaba phi, ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Ka rai na ka bynta ka lawei jong ka mariang ruh sawdong sawkun, kaba bun ngim ju kheiñ slep ïa ka. Ngan ong ïa phi, ka mariang ruh ka ud. Kumba u paidbah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki ud ki lynñiar shuwa ba ka VPP kam pat mih. Ngi dei hadien ba ka VPP ka mih, ngi sa shisien pat ïa kata ka jingkyrmen jong ka lashai ka lashisngi. Khublei shibun sa shisien pat. Blei un ïai kyrkhu, Blei un nang pynshait bor ïa phi ba phin nang skhem ha kane ka lynti kaba phi la jied. Khublei shibun. Sa ngan ai khublei ruh ïa kito ki nongap pahara, ki kynthei, ki rangbah, ki khun samla shynrang kynthei, kiba naduh ka janmiet jong ka 19 tarik jong u bnai April, hadien ba ngi la dep ban pynkhoi utu u gudam, kine ki sngewthuh em, ngi dei ban ri kyndong ïa kawei pa kawei ka vote, 5,71,078 tylli ki vote. Bad kumta miet la bad sngi, ïa shong, ïa shah ïa ka khiah ka ler ka shit, bad kumta ter ter haduh ka step jong ka 4 tarik. Khublei shibun ïa phi baroh, ïa ki nongap pahara, ïa kito ki EVM ha ki strong room ha ki district baroh. Khublei shibun. Sa ngan ong ruh khublei shibun ïa kito ki paralok ki jong ngi kiba la da ka mynsiem kaba kylluid mynshuwa. Hynrei nga ngeit ba kum ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat jong U Blei. U Blei ha ka ïa bad ka por kaba biang tam u sei ïa ka Voice of the People Party. Bad kaei kaba nga i ka long, kaei kaei kaba U Blei u leh, um ju bakla bad u leh ha ka por ka jong u hi. Ba ka por ka jong u ka long ka por kaba biang bad kaba janai tam. Bad uei ba lah ban mutdur ba kane ka MP election ngi don tang saw ngut ki MLA. Hynrei ngi la jop ha ki 32 tylli na ki 36 ki constituency. Bad ngim shym duna ruh wat ha ki saw tylli. Ka dei tang ka jingkhot ïa ngi ba ngi dang donkam ruh ban nang rung sha kito ruh. Ba ngeit ha ki saw tylli ki constituency ba ngim shym lah ban poi sha ka thong. Ngi ruh haba ki i ïa ngi, ngam artatien, ngin ïa don bynta lang ha ki snem ki por ban wan ban ïa ïaid ryngkat ryngkat bad ngi. Paidbah ba ïeit, nga sngewbha ban ong tang kane kawei bad nga khot ba nga kyntu ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïai pynkynmaw ïa ngi kane kawei ka jingshisha. Ba dei ha ka por kaba ngi sngew bym don jingkyrmen shuh, ne haba ngi dem ban duwai, ngan ong ïa phi, U Blei uba ïohi ka dohnud ka jong ngi, U Blei u long U Blei uba jubab. Bad haba U Blei u jubab, ka jingjubab ka jong u ka long kaba wat ma ngi ki briew ruh ngim lah ban shemphang. Kane ka long tang ka dak ban pynkynmaw ïa ngi ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew, haba ngi phai sha U Blei, haba ngi buh ïa u hashwa jong kiei kiei baroh, kumba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi la leh, bad ka lynti nongrim Blei, ngam artatien, ym don shisha kaba eh, ym don kano kano kaba ngim lah. Bad kumta kane ka jingjop jong ka Voice of the People Party ha kane ka MP election ka dei tang kawei ban pynkynmaw ïa ngi ba haba ngi don ïa U Blei uban ïalam ïa ngi, ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Ryngkat bad u paidbah ha ka synshar paidbah, haba u paidbah uba shai bad u paidbah uba sngewthuh, lyngba ka jingpynshai jong ngi kum ki nongïalam ïa kiei kiei kiba long ki jingshisha jong ka jinglong jingman jong ka pyrthei.